Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Eastern and West Khasi Dancers Association kapan benapat ba bakan penlong ya ka Open North East Groove and Melody Season 1 bat ka Inter-School and College Marathon bat ka quiz competition ha ka artusan terik ubenai naitung arhajar apun rio ha pendeng umyong mairang haringkat ka jingkershan jong ka All Meghalaya Dancers Association ka jingtmu jong ka ka association ka long ban say madan ni kisamla donsap ha karwai bat ka shat jong ka ka jela bat ka than jate la mingi khnang bakin yo ya kalat ban pen iya la kasap bat banya tenju bor bat kiwei pat kinang yashim benta nagi jela ba pher kumta ka association ka khot sobha ya baro kisamla ki badon sap ha karwai bat ka shat ban wan yashim benta klem kanu ka jing shep tieng ni artatien kum kiriyo don sap kide bandon kemensim jingyele barka jing angnut ban poi syakathong nalor kata ka association kan penlong ru ya ka Inter-School and College Marathon competition bat ka quiz competition na kementa ki school bat college ki bahap hapo ka Eastern West Khasi Hills district ha ka quiz competition tang ki samla puli jong ka class 8 hado class 9 kinsha banishim benta ha ka jokasi on penlong ru ya ka awareness program halor ka jingma jong ka HIV lani ka AIDS drug abuse but substance abuse bat ka POCSO Act na ka benta kini ki program jingerap jingtip on one yashim benta de ki resource person na ka District Child Protection Office Meghalaya AIDS Control Society bat ka Police Department kiba ban penso tho pat ba halor kini ki mat kiba kongsan kumta nagaliang ka Eastern and West Khasi Dancers Association ka khot bat wear sobha ya baro kipat ba nong shong shnong banwan sakhi dalaki jongki khmat ya kani ka program marban snapur ka jing hikai ki bamintoy lingba ka awareness program Lepi pa iba ng pwede ng sangapin ng kubor mga president ng Eastern and West Khasi Dancers Association hangkat doon lang ipakit bok tapa iba di president ng on ka Dancers Association diyang iwan ban tip pa iba halor by day pat kani ka program ngin pelong kata ka ding khot ka Groove and Melody Season 1 Groove and Melody Season 1 ka bomot kata ka jing competition ka ba din ta ka dancing bat ka singing kop shot kop ruai de kani ile open it is tikila nanu ka jelar gila ban simenta bat kiba nani na jela jungir gila ban simenta namar ba manu belong tu icon yang Groove and Melody Season 1 kaban salong ha asan trik Julai te shaban ban yo rong ha kani Groove and Melody Season 1 ngi le chai ka audition man ngi ji tra ka tu kan ngot ki ba khamlong qualify khamlong wala abyang ma ban kin yakon ya grand finale te ikha pha sha nang ba ka audition ma nang ba ki WhatsApp number ming sa ai ha po screen te kila ban pha ki video jong ki te ka ba dei ba ka audition ngim shim by entry fees di area entah kena kalau bikin pa betang video dia la ingin sa check but ibala long qualify pat ba kin yo rong ha grand finale jong ka Groove and Melody Season 1 kila ban register la dia tingin sa pa ga resort in back WhatsApp number hi dia kila ban sa register ta ba entry fees kalong tang yo spa ning ka dia ba day but kay price nam ta ka dancing categories ni bo san shipo jar plus ka certificate trophy but ka check te by day bat ka second prize kalong 9,000 plus certificate trophy but check third prize kalong 3,000 plus certificate trophy and check te sing categories kalong kumjo bani kong kalong 10,000 ba a kalong 9,000 balai kalong 3,000 te haning ni khot aware ya boro kinong shimanta kinong shat na kanunu ka academies non kila ban shimanta ni khot subhai pi baro khat suba phai video shekin number WhatsApp mang sa ai ki WhatsApp number tifla on participate hani Groove and Melody Season 1 kabiri ba kani piyong ba kanday open to all mo kila banwan manabaro kila ban entry day yes te ka haju ka poro ni pentip sipi ba sa matakin ki kena school mo jo ka than Eastern West in penlong ru ya kani ka marathon ka ba ngin penlong step san ba gym step te bat ka quiz kin penlong ka kusngi te kapor ngin sabatay nda pila ikandu pati te ka ya ka quiz competition ngis dang tadu ka class 8 hadu class 9 day hadu class 9 class 8 du class 9 ngin penlong ngin ka quiz competition but haju kapor kan don lu ka awareness program ka bede but drugs but ka bede but ka HIV AIDS te hadu kapor ngi ayo ban ya dan kat lu but khat ban ya dan menta community resource person
na po kami kalian Age Control Society but resource person na kalian ka police department mo de ngisu kamen berjilda dekat jengkiru haju ka por kan dan lu ka we ka awareness program ka bede sipang ka Pokso Acts no ka de ka bentag no ban pensutu syaki pai ba no ban yada ya lagi jengki khun nambang i ha kum kijingja ki ba bon ba kling ba ki social media de na kalian ka jongi ka osen jongi isim ya kani ka senjam at penlong ya ka awareness program kanang ba ki pai ba ki long kemi ki long kpa ki badan tu ka sngiru ki yo ya ka jing pensutu ban yada ya lagi khun de untang i khot ni we pi baro ban dan kat ban ai museum ya kani ka program ke bang penlong mangi ke bede bat ka quiz ke bede bat ni ka marathon kani ka de ke we ka benta ka ba ka de ke benta po ka mental ke chungi ka ba ban rung ha po ka jabiang ju ki khun jong pi khana bakin tip ha ka bede ka quiz pat kumno bakin kilometer ha ka bede bat ka marathon ti tang ki dikin ti na kaliang jong ka Eastern West Dancers Association bat na kaliang ka All Meghalaya Dance Association ni ai khublei pi ki pai ba kum ju ru ya ki contestant ki ban sawan ha katuk sni bat ni wish pi boro Tip company ru ya pila ban call kini number kendai lain riu an riu pra sau san sau an riu nyo un ri we sau we khandai an no prasan la kitab da ka jing kemen ka bakrau halor ka jingwan ra biang ya kani ka workshop lingba kani ka Eastern Dancers Association ka ba kan sawan ra ya kani ka workshop ka banong ha ka sautrik mentau benahi hang ni hapo Shillong kumat kadai hapo address kan dai hapo Nong Rimau Hajan Baptist Church DGR Assam Rifle lani laim khrak hapo ka studio jong ka Meghalaya Warriors Dance Studio di hakat tigas ni kan long lu ka kabu nang benda kini ki kena ke badan sab lalu ki hapret ki samla kan don lu ka workshop ka balap tibet man penikai da u samla Jagdeep Bhat bade u silver medalist jong ka Indian hip hop kan tu ye pi ki hapret bat ki samla don sab bakin one man peni ban one man sha kai man pen tibet ya ki skill bat ki kom sha tigas ni kom ju do ki mi pa ki badan ki kun ya ka sab ka phong yak sapsya soha ban pha eki kanang ba kinyo yak taka idea yak taka step jong jisha mo te kum tang khat pi ban wan ha te gesni bat ka register ru ka de barat pha bat ka de tang hapo lai spa teka ka bang duna pha te kum ta la khat pi baro pheni wan ha te gesni bat ban yo ban pentbet yak skill ka jong pi te play sibon